Alleluia, Jesu Christu lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rod lui laki. Kajing pulih nak ikam jogi apostol kalenong kebaar kad khot lai pun rio hadu besau kuai. Hakasngi pendekar Petrus lakran hakiju. To ai babaro kipai Israel gintip syai kadar boblei. Ula pelong uturai bad ukres yau neu jisu yau ba pilasa anar pena. Habagili sngawi kani ladung ngak ya kadok nuot jengki bad kila ong hau Petrus bad kiwai pat ki apostol ko para nginle kumno. Taiew Petrus laong haki. To kala ka bamut bad way po way na pi unsya pembaptis sa kerteng Jesu Christ. Na ka banca ka jing map ya ki pop jong pi bad pin yok pediang ya ka jing a jung men siem bakoj. Na ba ka jing kular ka day hapi bad haki khon ki kti jong pi bad haki tu baro ki badon ha jangai. Ha way po way ya bau try u blay jungi u khot shaladi. Bad ulakran peni haki dabon kiwai pat ki ktien bad ulakan tuwe ki uang topelai iladi nakane kapateng boman kum tai gitu ki bala pediang ya ka ktien jong u lapan baptis bad hakata kasngi lapan yeso kombalai hajar ki mensim ka ktien jong utrai kasam malai pulai ka jing e be isnai jong u ka pendap ya ka perthai kaktiin utrai kalong kabasisya bat baro kikam jungu kilong kibadai banshania utrai ye ka hok bat kajing le hok bat kajing e ba isnai jungu ka pandap ye ka perthai kajing e ba isnai jungu ka pandap ye ka perthai hoot ki khmat utrai ki pe iktu ki bating buram yu ki bakarman ha kajing e ba isnai jungu man pelai ki mensim jungki na kajing yam banri pen e meki hakanem snew kajing e wis nei jungu kapandap ya kaperthai kamen sim jungi ka ap kermen yau trai ulong kajing arab man kasti jungi tu kajing e ba isn e jume kan long halor jungi kumba ni kermen hami kutrai kajing e ba isn e jungu kapandap ya kaperthai kajing pulih na gospel bakoi kat kum be honest kala nong ba arpo garikot bakhat way hadu bakhat pra kamaria kala yeng bad yam habar kajing tem bad kat ba kadang yam kala dem man pej chapo jintem bad kala I arngut ki angel ki bariam li baki syong hangta habala don kamet ujisu way hakli bad way hakajan kila ong haka kokong balei piam kalong haki namar kilara no yo try junga bat ngam tip hangno kilabu yo mari ong kumni kalap haidin bat kali yo jisu bau yeng hangta henry kam tip bau de jisu laong haka kong balei piam ya no piwan kala nang tharai bau de nong sumar per kumta kala ong hau ko ba lada pilara no yo ya thu yanga ha e pilabu yo ban ngan le shim no yo Jisu laong haka Maria kalapai wakshu bat kala jubab haka Hebrew raboni kabamut konang hikai u Jisu laong haka bat kso yanga namar ngampat le kiu sho ukpa hendai kilet ki para jonga badethu aki ngalik kiu sho kupa jonga bat ukpa jong phi sho blai jonga bat blai jong phi kumta ka Maria Magdalena kalale yethu aki sunran ngalayo iyo try bat kalay thu aki baulakren haka yakini ki a ka gospel jong try